tang para kasi imla syu bani sung thu jumot tibat kiwe pat kumlo bani le tang nak taga high level bangin ipen isuloi ni siak suloi ni angai dak suloi tapi kwa banai suloi tu wan tak ni sa kai pi kumlo ban siak suloi dang mentah gini kisingi ngai i kata ka kadai ka kubor tu high level ba nga chui ba kiong baga don kata ka jingra suloi mo to high level yu namda study ba te ngapit hagawi ka kubor ba kiong ba kani kala ya chki police case ru te kiong ba nga yo ban nomor nga set page ba kani ka video jong u ba deng dot todong mo ika video jong ba deng dot todong nga set page ba te ba deng dot todong la barngami kita mo ngam yu deng na pule nga page ba ya ka yu jong u tengah page biang segiwe pat oh baka ja to high level bu le kam ta mo ti ong ba berngem makan siat kam ta kala bande ya kata ngam ne kala ban laju ngimla ban tip ya kata tang ba nga su ong tang kan go mo nga su ong tang kan go para khasi ladangi pen i ya ka jing yesun para khasi ladangi ngin yesun ngin pen i ban yara white lani ngin pen i da kita ki suroi ta ki jing siat kani kam dei ka ba kamdei ka ba ba para kasi ngin berngem da kita ki jing siat ngin shim ni ka jing em para kasi ngimla su ban em te tip kumno ka e ka ban jama ide tang ki para kasi ki barit ba ki barit pa i em tang hai jakai barit kame khlaya jongi ka dei tang gari ka barit ki kasi jongi ka no e gindan ngimla su ban ya smuthu jumot nge berngem bangin ya siat uwei ya gitu ki priu ki basim kabu ya kane nga ong ba kito gide ki bri ki ba bakla ki ba penon kam ya kata ka high level pi phim dai ki high level pi dai ki kwa level hapo me khlaya jongi om padon high level menuru ban ong bang ide ki high level lada pi kwa ban long high level to wan se ban ngi wan ha ka jaka jongi se pen i se ka perthei lada pi wan ha ka jaka jongi pilong pidon ha ka position jongi phila ban dai kita ki high level wan la ka tar ngi ngimpat ong bangi de ki high level ladangi ngin keren bangi ngide ki high level hakata ka por tip kari hasi jengi kan le ayu kan le kamno pat ya phi pat kita ki bakam high level nga ong ba kide ki kwa level nai pen ibor prakasi ya imsuk ya imsan bat wanra ya ka jingsuk kumba ki we ki seng ki kwa ban wanra ya ka jingsuk le hakata kurkom wanra ya ka jingsuk hapo ri kasi phine shuno para ri kasi te bat ki we li phine le kamno pat udah karun yo kabu kiwe ki jaj bendrib kan yo kabu tang para kasi ngimla su bani song thu jumot tibat kiwe pat kumno bengin le nga ong ye gitu ki brio ki ba pinan kam ya ka kerteng ban sim kabu ha ka kerteng jong high level nga keren ye ki pat kasi ba om dei bandon kata ka jing yesun para kasi namar para kasi hi ngidang dei tang ki brio ki ba rit te abang tre ka kam sipai te phila ban tip bu ne tu be gu long set brio te kata te galong hangi galong easy ba kam dei ka kam ka ba e but ya kata gali ka dei ka jing shisha ngani thu ipi ka wei ka khana ha ka por ka ba nga garang sedang ban rung ka ne ka kam te ngayo ban tre ka wei ka chaka ka balong ka ba e ba kata ka chaka ka dei ka ba bon ba kini ki leno jong ka Pakistan kum kata ki jesh i teba mo ngamnang baban pronounce tamba kita ki jesh i teba hakata ka por barang tre ya ka por ka hagi snam arah jar henrio ye dia kata ka por ngiyo ban kem yo ta nga ngani thu swai phi hakata ka por ngi lek ban attack mo te direct ngani thu ipi ngala siat kumba saungot ai ki terrorist saungot ki terrorist haka jing im jonga ka bangala yo ban siat nalade saungot nga hadu matang akan mawi gitu hak ta kapor habang ilek ban ngilayo ban penjabi kita ngilek ban kem ban searching mo ngiyo ban kem yoi khuna utaw khuna bapli dang hapo ika posnem utaw khuna udai ubaidon ketiya kata utaw udai na po ri India udai na ki jaka Jammu Kashmir te habang ngilayo ban kem yuta ban capture yuta ngiwan ra kan dan ngiwan ra apo ka kem gojong ipat ya upat ngi
ngibo ngitokit ngikili ngitokit namar ba hagan ugar kam ubiran kiti berkita hagan ugar kam urung hagan ikakam tingin dalangi ladep tokit pat tikat kum ka order tingin la yokem yu ba udai u teroris tingin beli men pelaj yu ingkem ngiklem ai ski puliat ru namar ka target jong ya bang yokem yu nu briu ngim dan kam reban ai seno ka target jong kalong baik bangin tokit bat no ya don kiti bat ladang ilap insem ngin nang ya ka jing wat jongi bat ladalong ha kanu ka condition ru ngim dai ban pelaj yang tiba beli tau kena gitu ya kita gue story ke ba long susi long hagaliang jonga mo ngadang long kena atau kepor tengah perkat gitu ong ba kata kepor ba kita ki jengja ya ka jing im jongu kala bandai ka ba sisa ne kamla bandai kata ngim la bantip mo ka jing kla jongu te ngi simbe jaga yu gitu ong ba kata ka jaka kalong ka ba kumta mo ki ja ki ba kumta ki jing klumar ki ba ja kiwan ki beriu ke jing ade jong kupa jong u bat kita ki teroris ya ka kami jong u ke jing ya khai kini ki tiar siat ki jing island ti ban penrung kini ki leno saka ri India te hakata ki pulis pat ki lej ban target kan ki lej ban target te ki hakata ka jing lej target jong ki kum nong no kum kata ka mo habala lej te ki le se la bandon nang ta kita ki beriu ki bera pro ma kum ki leno ki don ki la batai ba kum no fide ban batai kum no fide ban ong te utau khna wong dangrit te wong ba kita ki pulit ki wan ki siat ya ka keme ki siat yo kupa te mo upat uri no skandong anda uri skandong pat nang ta pat hadin kata pat kita ki la no kila ra kila yu te kaba yu to khna pat iman hak te ki por udang don ki snem ki badang khamrit mla ban batai ka por te hagata ka por nadu kata usyem ya ka kaput ba sya le be nya ki kimi ki kapa jong akum ta ngangan rumah kan kam le no te hadin kata pat ula sedang banja join bat kini ki leno ki ba sherkai namar latip hi sa jammu an kashmir te kini ki teroris ki bon ki bri ki ba pengop amdai tang napo Pakistan re kila bandon ru napo India jongi ki bayan yadan bantah kata ka kila ban yu tau khna pat adon ki jingpu ba ka yeng jonga kala sa leben komni mei pa jonga kila sa leben komni te mangaru ngan sim ya kani ka bantah ba ngan le ya kata ka kaput witu ya kata kalau ke jing pla ka jongo de ladangi perkhat ya kata si benta ya ka story ke jinge thu jong u snus nei panong wang bang jon ya kani ka kam namar ba jing sha le ben ya imei ba dipa da ka khmat la jong peleng yo i te kalong kata korkom te kum kita gija te nakalem jong i pat habangi lo te nakalem jong i habangi la yo kam kum kita tingin pelaj kada yang bangin pelaj atrai kam long ba baha ko order jongi kalong bangi dewan pendap bet ya kai ka ba ni sin bangla yo kam gino gi bede ki badon kedi hagi terus ngim juma omdon high level omdon kino ki bala ban yada ya ka ba sisin bakila don keti haka keti jongi tingi ha pendap ya kata ka order kam dei nangi kadaina ki bahlor te ka rai ka long ban siat penyap yo tau khna ha kata ka porte na ga liang jong ki official ki ba kham he ki long ba de ban ayanga ban yu te ha kata ka por nga te ya le ding ngang kham khna sabat ka wei ro pada yu ngak yu wen tinga tieng ba try banda siat ka por try la ban lajru te hakala por ki plan da goi pat ka benta namar ya ui dai ban pendabet no chance to live lada fidan benta gini ki ege ber khach sin bingla kam te no chance to live the chance to die te ki plan da kono ko benta te ngi sulang be antung idan be yang tu kom ki scott te ke jing siat kala ban long limba gini ki la plan kumno te
ting W target you kan khoj kam te kata gade ko ka banga experience haka jingem jonga ka ba ngala service haka ne ka kam ngampat jumat kum kita ki jingja ki ba ja long kilong teng teng mo ka kta ka don hi ka jikta ya ka sim ka donot ki jongiru bandong bansu yu khna untuk tangba ka dei hi ban sim ngim dei ban ngau ya kata mang yang agane na ka mata ban pundu ujat ya kita kinong shon ki badai kinong shon ki badan hapo ka ri ki jongi yangi labu na ka igada yangi labu na ka mata ban pundu ujat ya kinong shon ki ba shon ya ka ri India jongi ki ba shon ya ka ri ka jongi